ka khandai terik ujeliu arazat apusau ka umsning parish kalale buram ya ibroda wan lambok hujan iban samino nakane ka parish bat bandek pat Chhattisgarh naka benta ka jingpule ka jongi ibroda wan lambok hujan ilatre hakane ka parish lakum baas nam tam ai ila wanra shibun ki jingkela khamtam manwanra ya ka seng ki khenna shakri duwan hakane ka parish ka jingtra shitom bat ka jingno senyang kajong ibroda wan lambok ya ka parish bat kumju ya ki pat runget jong kane ka parish kalapen long ya ki pat runget jong kane ka parish bakin le buram kerpang ya i hakane ka snipendan buram ya ibroda wan lambong layadan lang ru nadu i parish priest i father Pius Yadam chairman ka CMC ba Niki ek hathang mau ba James Jana sister na Saint Michael Convent ki babu katikis kinong kitkam jong kaseng samla parish kirang ba balang bat kipat runget jong baro sauteli ki blok bat lapen so temat ru yakane da ka jingpen bernya da ki jingshat bat ki jingrai na ki khun samla bat ki long kumi long pa jong kane ka parish kani ka program bat ki kam jong ka parish tenikong ning shat ngai ku play i parish priest ni pada Pius Yadam ibalong kumukpa nagamenta jonga hi shimet haga parish te lingba jongi ngalayo bun ki experience narade kum shawai parish namyo than balet na benta ki touring ne banlet na benta ki jingseng sini shitai hre hi phadar na danga ong ke nuksa la danga li jingseng tengteng afun namyo I ba ibun kam ngasu text fado ngali jingseng ila I thumbs up tenga suyo jingkerman ha temde tangkata hendai ki program ki babun ki baila pelila lenti yang tengah yo ban pendap lemba kajing pelila lenti jung I bat khamtam ngasu keban haba lemba kajing banjing parani pok parish ni ibun kita ki jing kiu ha ki jing tai ni ki kam men sim lu ki jing kiu ngasu khlo bandon benta lang kum ha ka ni ka por kum ka ni ka era jo ka ni ka parish makadang kiu syuprang ngai ku bleiru ye pada hero pada Lawrence pada Ormud kibalong berabor kum ki kpa jungahi ki juya sendang ki juya ai jembut yang ki jupa kam yang bat sibun ki jimitoy ki pangalayo na naki bat baru lain ki padari ladang asu ban ong ke kita ka commitment ani ke kita ka jingkit klit ada kadi bandon kita ka dur jong kita ka commitment ke jingkit klit kidi ki lain ki lingdo ki padan hako paris jumi tengah sukemen banyu trading kat bat ki mat khamtam ki por ki bangi le kai isu kemen le kai ting hadu damit prabaje ding le kai subha te ho I pada hiru pada ladan skim la bandan ke di por ringkat bangi henrei ngai ke cukup blei ringkat ya kiru lam bagi padan por bangadang suwan hapo umsning po parish namar ba ka ie cigap jong ki pada bangang kala long sebeneng cikendong maki kilahe adu kata ta ngapat ngadang kamrit mak tempor bakadang waning kong dabam jaru ngadang tiang pada nu ban khat bahu bahai mo te ngadang perkhat namar ba ngadang suwan ngadang sumi na seminari tenri mentapat la yakini ban pensat pelun ni ketika ni kami namal asu kum ne hi asu kata ka jingsa mo te dasisha kata ka ke jingsu ie ke jingsu kum lagi jong kikini ki kpa ki jong ai ki pada te kublei sibun pada na benta ke jing ie ke jong pi ke jing talenti ke jong pi yang te apa pet pat ja pi ki pa jong blei ki balong ro kum ki kime ki kpa ki kini ki heman ki para ki hebarit ki jonga ngasiam ru sibun ki bangala ban puli na pi ki bala ban long ki jing hikai yangaju tena kata hinga kwa ban ai kublei ya ka seng long kpa kinong kitkam jek seng long kpa baro ki baju ya ai lang yang ka benta bandon ka barki khot hang ni hang tai barang ki program ki ju khot nanta ju khot subha ban su keban madio bandon benta lem bat phi ai kublei ya ki nong kitkam jong ka seng long kemi ki ba na ka por sa ka por I ngan ong I mesan mardilat nga sing ong nanta I meidu Margaret nang ta barohi ngam la asu banjar geteng nadon gunu ka kam layawan laya keren teng laya hagane ka training arsnam rumut dan dong kendong layo hikai school layo hikai college layo laya jingkeren seminar layo ya thu khanar layo
Dekat kumbangi sutu layo full package nder tang dia tersot. Pastoral layo, pe school layo, pe college layo, pe kenaduan layo. Dengan syan ba ila pendap hok ila kabram ilong berdar bala ban. Syania ngala shu IT bayi. Katagar komlong cenga banga kam syangtu sini setai bebun pelat program don meeting sing bishop. Bun ki program ho yeng la IT bayi hai berdar. Badi berdar ila pendap nga kemen bah ngamar ba ila pendap hok ila kamram bat ketkum gejing pe jingi idai hok hi ban ya seprang idai hok hi ban pen kre lede ban long lendo kata gede gejing kemen ke bakrau ban ni kemen kumba in salai seprang te namta berasan kuparo mo kumba ong ba niki hang ne pension gibreu sor gum sortan tendong rendong tan ibam syau-syau ibam mungu semalung ru teng-teng mangta ki riam dahara betenat don ribu klembek lain ru dan don apa deng jengki belanang bentak lipstick ki sentur don ribu langta ki ngap ti salam lu kibri barakot te ki baha ru kata tambah wan ngek teng ki ong nyimdan ni ha kakti banai pi hapla pat kidon regi kode pi tengwan sini tengwan sondur ti baki ari pi ki mah te na ka bentai berdar wan Lombok tengi kemen sisya baki nei ki arsnem i la train bagi la pendap kumba khila keren bar khoi gitu kajing roi ha baro ki liang ke ban laiti bra Lombok kajing pe i kena duan kajing penbiang itu serti pikir batisma badung tater ter sakawer fintit baki nei ki arsnem ki so pan jeni kham hap bumar shu spo kendam kadau kolong mangila phai berdar berlai di siyo madu baki dang lung ila di tenganang ong ro buta kata tayo banuan te piong wong berdar wanabok dinosaur na persel Paiwai kamtam ipada brother ki sister baro tengi na kaliang changasin Michael's convent gisungu shibun yapi brother wanambok na kabenta kacing sibun kacing le pha changpi yang iwai paiwai ublai kerku kedok yapi salik suk le san bat enjai dan rengkar bat pi kacing jai dan ti changpi ngimdan ni ban ayapi ndai tang ini ching shat bat nyai kan mau ipi barobor kacing duai kublai shibun ipi brother Unfortunately, it's getting to me that I so high